khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui, hynne ka sngi haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la dep ban pyllait ïa ka mang tyngka kumba la kular. Bad ïa kane la pyllait ha ka 26 tarik u Lber 2022. Bad ka la dep phah ruh sha ki district na ka bynta ban siew sha ki nonghikai SSA, kaba long 60 klur tyngka na ka bynta ka tulop ba ar bnai. Ha kajuh ka por, na ka liang ka sorkar pdeng ruh ka la pyllait 68 klur tyngka na ka bynta ban siew sa ar bnai ka tulop ïa ki nonghikai. Bad u don jingkyrmen ban ïoh pyllait mynta u bnai, khnang ba kan long baroh saw bnai. Jylla ka la dep pyllait ha ka 26 tarik u bnai March, 60 klur na ka bynta ka ar bnai kaba la dep kular ïa ki. Bad ïa kane la dep transfer sha ki district baroh. Bad sha kawei ka long ba na ka liang ka central government ruh ka la pyllait 68 klur. Te ïa kane ka dang process, nga kyrmen ba sa ar bnai ha ki phaw u bnai ngin lah ban pyllait. Te mut kan long mynta saw bnai. Kumba katno ngut ïa kine ki nonghikai SSA kin ban ïoh ïa kane ka tulop? Baroh. Katno ka total strength jong kine ki nonghikai? 12,000 tam. 12,000 tam.